kasngi kebasan penriu ha ke kerteng pa bukun mencium bukut amen kutra Yesu tu pensle ingi da mencium bukut jong me ke gospel ke kum Lukas kalnong ke bakat ar kat ba ki pai ba kita ngalum da ki hajar hadu ba kila kum ya yu para maki u Yesu la kren shwa haki senran jong u tu sumar na uthiat ki Farisi ngamut kajing arsap ya kabala set an sepen pau ya kabala buri an sesei madan ti kumta ya ka ai ba piong ha kabadum an se osngau habashai ba ya ka ai ba pi ya kren siau ha ka kamra bala khangkhop an saperta jam na lord tunum yem ngaong hapi kolok jonga wat tieng kitu ki ba penyap ya kamet henrei ki bamla ban le ai palat ya kata ngan pen iya pi ya no dei ban tieng tu tieng ya uta uba anda open yap udon bor ban peno hapo rujok hooj nga kentu ya pi tu sep tieng ya u hatu kimdi ar pisa santli kisim yeng penban wat ya kawai na ki ublei klan wat ya kisnyu halor ka kli jong pi la nyo kumta wat sep tieng phikam song dor ban ya sibun kisim yeng ngaong hapi uta ba phla hakmat ki brio ba udai ujonga ukun ubrio unle kumju ya u hakmat ki angal ublei henrei jar ubalen hakmat ki brio ba umdai ujonga ukun ubrio ru unlen ya u hakmat ki angal ublei jar bakran persya ya ukun ubrio undang yo jingmap henrei jar bakran ben persya ya munsiem bakut om yo jingmap haba ki wan ya lam ya phi ba antian bishar hakisinekok ni hakmat kilat bat kinong sensyar wat kuslai kumnu pinyada yala di ni ayu pin kren umun siem bakut nsahika ya pi hakata kapor ayu pidei ban kren weina upai ba ula ong ha u kunong hikai tu ong se a un men jonga banya benta bat ngai ke jingyo pateng Jisu la jubab ya u kurang ba manu bala ai bor nga ban bishar ne ban pensam ya kaspa ka hajar hapdeng jong pi arngun nang tau la kren penbut shu haki tukian na kijat jing kwan na lot baro namar ka jing im basisha jong ubriu kamdei satya ha ka jing pahu pahai ka ba udon nang tau Jisu la yathu haki kane ka farsi wei urus pa lodon ka khandau ka basai so sibun ulas dang ban perkhat halade ngamdon jaka ban lum ya uso jonga baro tingan le kumno ngan le da kumni ula perkhat ngan pen prai ki thiar ki bangadon bat ngan tei de ki ba kham he bat ngan bu hangta ya ko jonga baro bat de ki wei pat ki mar kat badon nang ta ngan ong haladi ko riu don bok medan lut baro kat badon kam bun snam tule sahu tu bam tu di tule sngub hai ladi henrei ublei ula ong ha u ko bi menta kamiet hi men hap i no yala ka jing em ti manu ban yo ai ya kini ki ai ki ba melakin show ki ba pilakin show yala de kumta kan long ye gitu ki bakan show spa yala de ha ublei Jisu la ong halaki senran namar kata nga ong hapi wat diaw nak benta kala ka jing im da ai pin bam lemni nak benta kala kamet da ai ba pin kop pin sem ka jing im ka kham kor ban ya ka jing bam bat kamet ban ya ka kop ka sem to pe tho ai kiting ap kim jubet bat kim juot kim dan kamra kan show mar ne thiar ublei ubsadu yaki pi kham kor bon sha ban ya ki sim manu na pi ubala pan penjelan ya kerta dak bakuslai spang jongka tila da pimla ban le wat ya ka ai ka barit kat kani balai pi pun sitom jingmut sapang ki wei pat ki ai tu pe thu ai ki tiu lili kumno ki san kumno ki thir lem kim thir lemne kim than henrei nga ong hapi bawat usolomon hakaburam siem jong u sim nariam kum uwei ne kini tilada ya ulang lingkha uba menta kasngi uyang balasha usha abrat hakading ublei upun kup kumta jin kat nu lei ya phi ko phi kibarit jingai kumta wat khuslai da ka bawat da e phin bam ne da e phin di naba kiru perthai ki ju khuslai tangi kini ki ai ukpa jung phi utep ba phidon kam ya kini kumta to penlek jingmut sapang ka hima ublei upat un sapen biang lut ya phi wat sep tieng ku kun hun baret namar ukpa jong phi ulamang sung bha ban ai hapi ya kahima
Tu dia baro kat baphidan to ai ka jingmi ha ki badum. Tu tayari la di ki platingka ki bamlut. Ka khun ha beneng ka bam duna. Sya ka ba unong tu umwan hajan lemni ka kenyang kam penjat. Naba ha ka ba kaspa jumpi kadan kodok nut jumpi ru kadan. Tupan po ela kasingkai bat tutbe ela kisyarak. Kum kisyakri ki ba ap wa banwan pai ukun rat jengki na kajing khawai poi kha poi man. Haba uwan bat utiet kin pli ya u si sendon. Suk kitu kisyakri ki ba ukun rat ulap ba kidang pej. Haba uwan pai. Ngaong hapi un pan po ela di. Un pan syong iki hakamiet bat un ai jing ba meki. Suk kitu kisyakri ki ba unlap ba kilalong ki ba kloy walada upoi dir hadu siteng senyane kam hadim. Tuken mau ikani lada utraying ulah tip lupa ya kapor ba unong tu unwan un amailat ya u ban prung hapo yeng la jong. Ti piru pilong tulong ki balakloy namar ba ukun ubri unwan ha kapor ba pimpoi perkat. U Petrus ulaong. Ku kenran Mikran ni kini ke farsi nak benta jongi ni memut nak benta kibriu baro. Ukun rat ulah jubab. Uaiti usyakri ubastat bat balak bansanya. Udai uta ya ba ukun rat un aiti kam ban penyat ya kayeng kasem. Bat ban ajing bam ya ki weipat ki syakri hala ka benta bahaka por babiang. Suk uta usyakri lada Suk uta usyakri lada ukun rat jungu haba uwan pai unlap ba udang le era ka kamram. Da sisya ngaong hapi ukun rat untung rang ba ya u halor kaspa kahajar jungu baro. Hendrai lada uta usyakri ong haladi. Ukun rat junga undang slam banwan bat un sedang ban show ela ki para syakri bat senrang bat kentai bat un yaba miadi bat ubuat. Ti ukun rat unwan pai hakasingi ba usyakri kemi lenti ya u. Bat hakapol ba tip. Ukun rat un bidai kam ya u. Ba un pa ya u lang bat kibam ko ngo. Usyakri ubat tip ayu ukun rat jungu ukwa. Handrai tre ban le. Un syak pensitam da kajing sempat kabajur. Usyakri pat ubam tip ayu ukun rat jungu ukwa. Bat ule eke kepada wajing sempat. Un syak sempat malu malah. Na ubriyo ha ubala ai shibun an pan ru shibun. Na ubriyo ha bola ai kambun an sapan ru kambun. Ngalawan bian yang ding ya kepertai. Kanu ngada kwa bakan kelang. Ngadon ke baptisma bunyo pediang. Kanu ngasngau dukha mensiam. Ba ompat pendap ya ka. Pitarai bang lawan lam ya ke jingsuk ha kepertai. Ea ma omdai ke jingsuk. Ngayatu hapi henrei ke jingyapai. Naduk menta kisan ngut hayeng hasem kenya per jingmut. Laingut persya arngut, bat arngut persya laingut. Kikpa kini syut bat laki kun senrang. Kikun senrang pat bat laki kpa. Kikmi kini syut bat laki kun kentai. Bat kikun kentai bat laki kmi. Kikiau kurim kini syut bat laki persa kurim. Bat kipersa kurim bat laki kiau kurim. Ujisu ula ongru hakipat ba. Haba pio i ba bakiu ulo na hasep ngi piong si sendan. Kan seslap bat kaslap. Haba pisngau babe kal air syati piong kan sasyit bat kasyit. Ku arsap pinang ban pet tu ya ka kendo bat kasun benang bat bania tu kimut ayu. Ti balai kan pem itu ya kan ne kaya jong ublai. Balai sya pi bishar dalade ka ai kaba dai ban le. Nada ubriu bamudui persya ya pi uyalam ya pi sayeng bishar tole kat bala bania suk bat u halenti. Kumta ba un amati ya pi ha unong bishar ba unong bishar pat ha kipulit sa kipulit kinset bendi ya pi pin amlat nang ta ngaong hapi tat hadu ba pinda siudap ya ke kuna ke gospel jong utrai ke jingyaro yami ku Chris hakal nong ka bakat ar kasedang ningkong da ka jingkran jong Jisu persya ya ka jing arsap barhang ni laong syai mat kipai ba barang kisenran jong ukam tam upai sila ka jong kisenran syaban kran kipai ba uong kisenran jong tusumar na utiat ki Farisi ngamut ka jing arsap tusumar na utiat jong ki Farisi kamut ka jing arsap
Kajing arsap kabamut ngaong da kumway, ngaperkat da kumway. Ngalik syabar kabapau kadai da kumway, henry kajing temu hapok da nuot zonga kalong da kumway. Kata kabamut kajing arsap, ngasulik menlek, ka baro kabangapau syabar. Jisu ong sumar na utiat jong ki Farisi, wang kata kamut kajing arsap. Jisu isi bahaya kajing arsap. Isi ya kajing arsap namar ngimlong kumba mangi ngidei banlong. Bat kapal kumba mangi ngi kam sngo klanya lajong ngi sngo bangila ban buri wan na ublay ru. Ngi sngo kumba mangi kajing arsap ka penlong ngi bangin le ngin kam hakata karukom bateng-teng kapan pau batik bawat ublay ru umtip ya kata kumba mangi ngile. Kabumun ngila ban persyang ban disif lene ban yalam bakla. Nakmat cung ublay kimri ki baro. Bar ka bakam kongsan su Jisu ong hang ni. Ba ya ka ba ri menta an sa penpau madan, an sa say madan. Ya ka ba pisu kren pasiaw kamera on sa penbenapat ba. Dari sin perkat ya ka ni kajing ong jung Jisu kat no kolong ka ba mana ka benta jung iwe pe iwe. Bau Jisu udah mut shisha bau isi ya kata kajing arsap. Bat na ka benta jung iwe pe iwe ru. Namar kani ong na ula Jisu ula kren shwa ha kisenran jung u. Yang ngi iwei pe iwei kisenran jung u kibangat ha u. Jisu ukwa ba mangi long kibashida. Dengan wengi kajing arsap, dengan wengi kajing arsap. Ban bangin ken mau baya ka baro khot ka mangi ngile ha kabari ru an sa say madan. Kat no kalong ka basher kai lada ya ki baro khot kibari kibangi perkat ha kabari kibangi kiran ha kabari. Kiba mangingile da kumbai hendai kajing mut tin perkat tingi pada kadi da kumbai ya kita baro ansa penpau hamadan. Namar balai Jisu ukwa ya kajing kuat do not. Jisu ukwa ya kajing kuat do not. Ukot yangi iwei pe iwei ru sya kajing kuat do not. Ha ka gospel jong Matius kawai ni kijing suk ba Jisu ong lanong basan ong suk kiba kuat ka do not naba kinyo i ya oblay. Lesi ha kajing jengiru kum ki Kristan Nidon kam ban weng ya kan kajing arsap ban persyang ban long kibashida hakmat jong blay persyang ban long kibashida hakmat kajing adai kam jengi banginum long arsap ha kajing long kajengi Shushu adin jong kani pada Jisu upen kisenran ya ka ba yano badai bantieng hakmat kipat ba barokai Ukraine baduang yano badai bantieng hawat lesingi barokai ngibun ba kijing tieng ha kajing handai Jisu ka uong bangi day ban kam tieng kambha kadai ya ublay namar ublay ula ban penjat met ban mensiam hadu jok kibreu kin peniap tang kado henry ublay ula ban penjat met ban mensiam hadu jok kabamut ladangi hap ha kajing bishar jong ublay bar ublay ulun shop ingi sya ula don kabor ban pengat ingi sya kajing bishar pendrem da kajing jengi iwei pe iwei nata kada Jisu ong yano pide ban tieng kam tam ya u blay ukpa. Bat kani kajing ting ya blay ukpa kadi ban yarap ingi iwe pe iwe bengin wengi kajing arsam kadi ban yarap ingi iwe kam kerpang bengin syania susu ha uni ublay. Namar blay uni ublay bau Jisu pun i bau ong udon ya kabor kini ke barok khot bau la ban pen ngat ya obrio ban pen sitom ha ka pertai ba kumju ha ka pertai ban sawan uni ublay pada Jisu ong kumni uni ublay usumar usuker upikir uyada yang ngi iwe pe iwe dukat bah nyo ong wat ik snyu ka kli jong pi la nyo kumta wat shep tieng pi kam kuk chom dor sibun ma pi ban ki sim jong ka yem haba Jisu upun kan mau ngi bayano ngi de ban tieng upun kan mau ro kam tam ba ngim dan kam he ban tieng namar ba balai uni ublay baki ki baro khoi kidon hakabor kajing simsyar jong uni ublay But usumar sukere ngi iwe pe iwe hadu kata-kata bawat ikisnyo aka kli jungi iwe pe iwe lanyo. Wat ikisnyo aka kli jungi iwe pe iwe lanyo. Ban ong no wat uwe usnyo juga kli jungi ru unum hap klem kajing tip jong ublay. Kata kajing sumar suker jong Jisu. Na kata-kata wa ublay ukpa usumar suker ngi kata-kata na kata-kata Jisu ong pimdai banting yanu ru. Pimdai banting ya ke pimdai banting ya jing kuslai ke baro ki bawan ha jing im jong pi. Pat hadin jong kane Jisu hikai syapang bangidon kam ban play Jisu Kris. Ngidon kam ba kapertai kan tip ba ngidai ki jong Jisu. Ngarang pet kawi ke caption jong kawi ke video ha po YouTube.
Akhlan pa yo ngap ngada sui dan ke caption jong ke video ke ba ong kum ni. Lada ki brio ki marjan jong phi lada ki marjan jong phi kim tip re phi be phi long Kristen Katolik te ka bomot phi pat long Katolik hiro. Lada ki marjan jong phi ki basa marjan jong phi kim pat tip be phi dei Kristen Katolik te ka bomot phi pat long Katolik ka bomot phi pat Katolik hiro. Kadi ke ai ke bang haban puson ni la jong le si ki brio ki tip ne bangadei Kristen bangadei nong bot jong Jisu ong rapilen yang khmat ka pertai ngangan salan pi khmat jong upa jong ba benai hadin kan ni Jisu hikai ngi persya ya ka jing ya ka spa ni yo ni brio ubala don pahu pahai ba kai ka ba mu uperkhat be tang sapang lade uperkhat be tang sapang ke ban penbiang ni lade ban tin parengin ong lesi ban secure kata kalawai jong la jong kajing perkhat jong ugai betang sepang kalawai la jong ban biang la jong re uklet pada ba kawai ke singi sahabat e ke pertai kajing perkhat jong sepang kalawai ru kakut betang ha kajing spa jong ke pertai kampoi palat ya kata takadau Jisu ong menta kamiet hi kumni uruspa obabiet menta kamiet hi sawan syau no epi ka emano pada ban yo e ke ba alum lalang baro kata ka kawai ke ba Jisu ong hakani ke parci but yang iwe pe iwe ro lesi ni perkhat kuslai sepang pun ke jong kani ke partai ngidi ban kan mau ro pada ro ba hadin jong kani ke jing jong kani ke partai ladangi kuslai ladangi lum makana kata ro nginum long kenran nginum tip ladangin yo na ban pendon kam kita ke baro khoi namar bale lesi hakasingi ke bamangi ngirang yo ba ka jing ngirang dap ba ka spa ka phau ngi sngo ba ka jing jing karang biang ni sngo barang kot dang khlan bang ni sngo barang bas ba kata ka jing jing ne partai ka next day la ne ka singi ka bot kala bendai ka singi ka ba khadu jong ka jing jing na ta ka da Jisu kwa ban pensluri ngi iwe pe we bangin wat ya ka spa ka basisya kata ka spa basisya ka dai ka spa ba don ha beneng bat mangi ngi haban long kum ki syakri ki bala ban syania ni haban long kum ki syakri ki bahusian takada Jisu penbut ikini kijing hikai syapang usyakri bala ban syania usyakri bahusiar usyakri badap da kijing start uta usyakri badap ba kijing start ka umut upikir kamtam ya ka kamram ka ba ublei ula ai ha upikir kamtam ya kijing ai ka ba ublei ula ai hangi iwe pe we mangi iwe pe we ru yang iwe pe we la jet ban long ki khun jong ublei la jet ban long ki jong ublei ngi haban long ngi haban ha ka parthai ru ya kata ka jing sisya man la kasngi ha ka jing le jing kam jungi ha ka jing tre jing ta jungi ha ka ya ka yang jungi bat kan ni ka jing long jungi bangi long ki jong Jisu ka diban pau sakmat ki weiru ki breu ki diban pet yangi bat ki diban ong badon ai ka ba phla ka ba mangi ngi don ka ba le si ngi la ban sam ba de si ki wei pat kata ka dai ka jing don jong Jisu hapo jungi i wei pe wei ni don kam ban long ki sakri ki ba pendap ya kan ka kamram ka ba Jisu u a yangi bangin kan mau ba ka jing ba khadu jungi la ne ka jing ba pura jungi kam dai ka jing yo jing jong ne ka parthai handrei kata ka jing yo ya Jisu kata ka jing yo ya ka jing bam jukut kata ka jing pendap ya ka kamram ka ba Jisu ula a hangi i wei pe wei kani ka jing hikai ka ba Jisu kwa ban a yangi i wei pe wei ha kani ka nong ba khat a jong ka gospel Lukas tu pengin pa ne ka jing bangin la ban long sisya ki breu ki ba start ki breu ki ba syampang kamtam ha ka bai dei ba ka jing men sim ani ro yo Jisu Christ junam amen wa beneng to ai ba kicing ka mela ai ngi ha ku chumi Jisu Christ men chungi ba ka ding zo kicing wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kicing ka men ba ka ku na menta ka jingwan ka hima chumi to ai ba ka jing chumi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na syapo but ikijing tha baro ah kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jumi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pen jumi sya satla ka perthai chami ublai jumi ubala ka ku junam kan long ka burom bar kajing ro si junam amen Kuruno kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristen tuduai na kumta jingi